Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. U heh nongïalam ba shipor jong ka Hamas u Khalil al-Hayya, haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka nongbah Gaza ha ka sngi Balang, u la ong ba ka Hamas kam treh ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka Israel ban pyllait briew markylliang lada ka Israel hi kam kular ban sangeh bad pynkut noh ïa ka thma ha Gaza. Kumta utei u heh nongïalam ba shipor jong ka Hamas u la ong ba katba ka Israel kam pat rai ban sangeh thma ka Hamas, kan ym lah dai lei lei ruh ban pyllait ïa ki briew jong ka Israel. Kam pher wat lada ka Hamas kan hap ban ïap bad duh jait ruh, hynrei kita ki briew jong ka Israel ruh kin shah ktah lang na ka jingleh jong ka Israel. Namar u la ong ba lada ka thma ha Gaza kam lah ban kut, balei ka Hamas kan pyllait ïa kita ki briew jong ka Israel khlem ka jingïasuk. U Hayya u long u nongïalam uba lam khmat ïa ka Hamas, kaba leit ban ïakren sha Qatar bad Egypt na ka bynta ban ïatrei ïasuk bad ïadei bad ka thma jong ka Hamas bad ka Israel. Une u nongïalam ka Hamas u la kynnoh ruh ba baroh ki jingsahteng haba ïadei bad ka jingïakren ïasuk ban sangeh thma ki long namar ka jingleh jong u Myntri Rangbah Duh ka ri Israel u Benjamin Netanyahu. Haba ai jingkren ha ka jingleit jurip sha Gaza ha ka sngi ba ar, u Netanyahu u la ong ba ka Hamas kan ym ïoh shuh ban synshar biang ïa ka nongbah Gaza, namar ka Israel kan ym ailad shuh ïa kane kajuh ba kan wan jia biang ha ki snem ne ki por ban wan. U Netanyahu u la ong ruh ba ka Israel kan ym sangeh ban bud dien bad ban ïoh pyllait im ïa baroh 101 ngut ki nongshah rahbor na Israel kiba long ki briew jong ka Israel bad kiba dang sahkut ha ka kti jong ki lehnoh Hamas haduh mynta. Hynrei ban pynskhem shuh halor kane, u la thong ruh da ka pisa haduh 5 million dollar na bynta iwei i nongshah rahbor, lada don kino kino kiba lah ban pyllait im bad pynpoi ïing biang ïa kitei kiba shah rahbor. Kumta la ong ba ka Hamas naduh ba sdang hi jong ka jingïakren bad ka Qatar kumjuh ka Egypt, ka la pynpaw ba ka kwah ban pynkut noh ïa ka thma ha nongbah Gaza, hynrei dei ka Israel kaba ym mynjur ïa kane. Na ka liang u Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel u la kular tang ban ïa pyllait markylliang ïa ki briew Israel bad Palestine, hynrei um shym kular pat ban sangeh noh syndon ïa ka thma.